The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Dakajing Patha, Deputy Commissioner ka West Giant Hills District, ka Office SDO Amlaram Civil Subdivision, haga kandai trik leber arajar arpunriu, kalapen long ka jingjurep lang ya ka jingki airport bat kari Bangladesh na dauki sya amso pru haringkat UMDC ka war central uba jam sya prang potam, kinoilam ka Coordination Committee on International Border CCIB, ki he sipai BSF, ki ba mi khmat na ka NBCC, ka company ka ba pentray ya ka kam airport, kinoilam snong, ki try ka lambat kiwe pan. Henry, kajingmi na kani kajingjurep kamsyam lapanhon satia yaw MDC, CCIB, kinoilam snong bat try jaka namar ki bor sarkar bat bor sipay BSF, kimpen sngap satia ya kajing ay jingmut jongki. Lakado bakaladan kajing sim kabu na ki sipay bat ki bor sarkar bat kim ay lat ya ki taksikin tien ru ban pensngaw ya kasur hakabaya day bat kani ka mat ker kaput. Nalor kata, uba jam sa prang ulaong, baka jing penlong ya kani ka jing jurep kamdan jing mod bat ka long tang ban pentame bat ban pendap rukom. Hakane ka jing ya jing ya kani inspection nando na dauki hadu ha muktapur. Tengi ke ka bang ngalap bang syam kolong bang syupen pau ya ka jing songkia ka bajur hadu kata-kata namar. Kumbang ila juong nakapor sa kapor. Hangahi ngalorong ka jing sngorem hadu kata-kata namar ba ka sarkar imat kanam pensngap syu ya kena kajing ut kajing nam jengi kitra jaka kitra puta ki paiba sya kena kathang ki bala im da ki phau da ki spas nam langba karep karyang na kini ki hali ki penthor ba kumju na ki jaka brikwai briso ki jengi ta ke ka bangi ngin syaman sia thu epi ba khamtam na ba nadu na po tamabil na kata jaka bang ong ka latang pila hado bangin da poi sido sa alampiang te imat wat kane ka kasurok ka bangi ju yai mentanu na ki ban poi semuk tapuro kenero imat kan habno syapo Bangladesh National Debt Jongka fencing namar kumbala kedau tiba mentan imat ka ladang keng sispasan peunang ne kamut ka fencing kan na jrong lum te omdai tang kane ka surok ka ban hab ndai imat lada long kane kor kombat kane ka dry pot apo dau kiro kan hab no syapo Bangladesh ne syabar syabar ka fencing teng ni ke ka bangi ngilap misyam kulong ba kam don kata ka jing pensyon ng rim bahan na kalyang jongka sarkar oh ingila jukun tu naka po siya po tos nga bahasa ban ya perkhat lem ban sngo tu lem ya ka jing ya ka jing ut ka jing nam jing nama ka jing ut jing nam jing kilong da shisha ki ba syong ni ki ba syong ng rim kum kitra jaka kitra puta bat kum ju kum kinong rep hanre mener ngila iba la shushim kabu kini ki sipai kini ki bot sang sarkar ki balawan kilang long ka ba ki la shu le thurmur la shu pendep bat la shu nyon ba ingir ka bor haba am syama ala ngi watang sikentin ro bangin kren bangin pen i bangin persngau ya kasur kajengi tengi ngisyam bakana kajang inspection ru kam don jingmo re ka tang banshu pentame ne tang banshu pendep rukom te ngahi la de simet nga penrem jur ya kane kajing le bom suinyau jong ka sarkar ban sngap ya ki jingot ki jingnam ki jengi kum ki paiba bat sa sisin hing nga sngaban bu ya kajing ken tujur to sngap hase da sngap lem ya kania ya kajutang da sngap lem dapai lem da sngo thu lem ya kijing ut kijing nam jong phi kijong ni kum ki pai ba nga sngo ban ong ba ka sarkar kala kan lei kan wan ki kinong Sensha district kin lei kin wan ngi kinong mikmat ngin lei kin wan hanrai ka jaka kan ne upai ba unne te hangi hingi syam ba lada ngi do hi ka jaka kumbang jong ngi lado hi yala ka jong ka jing im te lang ba kan ne ka khobor sa sin nga kan tujur ya ka sarkar pidon ya kalat kalanti wat ong ba kalong impossible rai pidon ya kalat kalanti ya kren lem ka sarkar jaglas ng bahaya kren lem bat ka sarkar kami ro ng bahaya penbay lang biang bat ka Bangladesh nakabenta bagi kin penbay biang kumbala juang da ka CCIB kajing dawa kajengi kalong penbay biang ya uput usam sajisin namar uput usam anta don ba urung don ba umi te don ki kisnong kiban ngan no sa Bangladesh dan kisnong kibam ang mithu itaw la dapidan lang man ni hapo ground pinsay i kata kajing sisya te ngingis nga ban ong ba la kadon hi kajing kren kadon hi kajing penbay there's nothing impossible in this world te kadon kam hitang ya kamon bajuat ka mensim ba senrang ban sim ya kirai bat nga kan tujur sa isin ya kinong mikmat pai ba
jong ne ka thai warja intia jingi ki bai chu ngap man katuk labon teli ki snem labon teli ki por kan ne gijing sasat ngi mat sngob ha se krenlem namar ki ne ki pai ba ki ba yakando jing ki de ki ju ki pai ba ki ba phinle ki jing khang haking jing ki sisin man kasan snem sngob ha wal le bengi ki namar de ki ne ki bal pan poy phi shakathong bal pan poy phi shakakhet sim ka khet boram te tang ki ne hi ki kan tien ngakan tu biang sai sisin ya udisi ba sngob ha ban le ya ka baran kam bat shim ya ka rai ka bade biang hoi kung bangi juang nyim dan ching persya rum ya ka border fencing ngiru gilang nang sang jang India gilang equally concern ya ka national security hanre ni sngauru baka sarkar kamde ya ka ban ketatan ya ki jaka ki puta ki jangi kadang don kalat ka jing kren ban ngi kermen scam bangin poi syaka solution ka batmai halor ka ne ka banta ka bede baka ne ka border fencing kublai Nakaliang uba kmen merchiang secretary ke CCIB ulaong baka jaka ka bertemu ban ker menta ka peni ban yat bet kham nalor ka surok muktapur ka bamenta bat kane kan long ka jingdo nong ka bakraw yakin nong shong snong ulaong ru baka CCIB ka persya jur halor kane bat kumta ka kentui ka sarkar baka dai ban khmi benya yakane ka kam haswa ban jam sakhman jinglong jingman bat ka report nak benta ka joint inspection ka bangi la le menta ka sngi nadu dauki syadu amjalong hakaba ini di SDO rengkat bat ki BSF rengkat bat ni katungen kat nengut ki trajaka ki rong ba sinong nadu dauki bakur terter ria jalong ngila yait lang bat ngila pet ya kata korkom inspection jongki ha kaba habakali na ki sipai BSF bandang SDO ila ong ba menta kapor menta ka kenti nadu ba kalami kana ka sarkar thamai na Bangladesh ngintip tikanay kata ka de ka kam hapring jong ka sarkar Bangladesh bat ka India lane de tang ka kam jong ka India aba pri ba ya ka fencing ka bakin le menta ka long bait ha una pilar sispa san pho kam don chu kata ka jing ya ka jing snow lane ka ta ka jing yakren ka ban ong ba on don kajing snow ya ki jaka ki puta jong ki paiba kajing wan jong ki menne kan silong bet ban thau bet na upilar sispa san pheu te hakane kar kom kani kajing ai kajing le jong ki ba kajing pen i jong ki ba yau ko fencing ki le bet na u ji upilar hadu kata ka sispa san pheu yat la ni sispa le phunyo mitar sheneng kapen i ba kajing du kabam kaisu kajing du jong ki paiba kajing du jong ki jaka ki puta ki beri kuai briso ki ba ni kum ki pai ba ni inja te kalong ek ba sosi ba nadu na kat liang dauki ter hadu banda poi sepo ICP lene ka LCS ka fencing skala ban yai na ka sispa san pho bat nang ta tangchu palat na kata ka jaka syakmat nariak jalong syakmat kata jaka ka bai khot kariak jalong nang tapat ka fencing kan yai na syaneng jong ka surok dauki muktapur te katkum kamap ba pen i kini ki BSF kalong ba kanek fencing kaban kaba ki ai line menta kan yai bet syaneng jong ka surok dauki muktapur kapen i ba kanek ka surok kan yai kanek fencing kan yai syaneng jong ka surok hakaba kanek ka surok dauki muktapur kan sa bar jong ka fencing bat hang katkum ka jing yathu kita ki BSF bat nakibru jong DC ki ong ba hang te hapo ICP kinbu da ka gate baki habak ki briu bat ki pai ba ki bayat bayang yang dengan surak dauki kita pur kin haban yat lemban jong kata ka gate nambar ba ya fencing kala ki usyadu stationeng now pilar ubadan mentah jong ka surak nau ta kin thau kum ba sispa san pheu te ka jingdo ka ba kai ka ba ngi kum pai ba ngin haban yai shabar jong fencing ladang ko bele chimo kutupur le ne wan na nam kutupur shadauki te kan ni ka jingai jong fencing kalong bai kum ta hadu banda poi sepo alam piang terter bat nang tupat kan yai bet haru surok te kat kum ka jing yo i jongi mentakas ngi kajing du kaban kajing julor jong ka kijaka puta kalong kabakra hadu kata-kata te halo kani ka benta ngi nakaliang jong kitra jaka lem hapo ka syatri jong ka CCIB ngi yang persya ya kani kajing le don board jong ka sarkar
klem da pentip bhai ki trajaka but ban ya kren ya kan ya kam ban le ya kan fencing ha usis pak san pho ni kum CCIB nadu menshua menta laki arpusan snem nadu ki snem arjar lah hadu menta ngieng bet halak dong rim ba yak fencing ba de ban le shua ban penbe pu sam na marngi klem tu ya kan jakana ki na Bangladesh ndre ni yo ki jakana du ki kimi department jongi kulong kuma but shua ban khai ke Bangladesh ni ki jaka jongi ngila de ki jaka jongi but ngila yo ki jaka jongi ki penthor ki hali ki bang yarep yareng then ndre menta katkum ka jing ya thu jong ki ne ki bru jong ka company ke NBCC but ki BSF ki hana ba ki bun ki penthor ki ba ki kot pata ki di jongi ndre ki la sha khot pen ban da kita ki APL lene ki advance possession of land kamut ba ki di jaka ngitu na ka Bangladesh ka badai tang ka kam kai sudah bat ka kam ka bagi shu pen kam thok pen kam syukor yang ni te halor kan ni nakaliang jong ka CCIB nakaliang jong trajaka hakalama jong CCIB ni persajur ya kan bat nginem pediang ya kan ka jing temu jong sarkar ban le ya u yang fencing how maka sispa sekoyan le sispa lagi kan ban halor kan ni nakaliang jong trajaka ni le kat bala kat badan la kabor ban ya da yang hendau ka siap namar ya hendau ka siap nginem yu asu ladang hidup sisin kamut ingin di kepeteng jongi kalado ya kan ka ya kini kejaka kita jongi di bala bu daki dong temen temen jongi ni kum kita jaka pok ka syatri jong ka CCIB ngin haban sim meeting bat pen khot ban lum ya kita jaka barok bat halor kan ban ya perkhat dakung wepat ka kom nomor menta menshua kat kum jingya elenti jong ka CCIB nadu basdang yang ada jengki do menta ki bun hi ki briu de ki ba don jaka syapo syarum jong ka surak jong surak dauki Muktapur jila kholah andre menta hadin ke jung i jongi menta ka sengi ya kata ka map batmai kaban kata lut ya ki jaka sheneng jong surak kamun na surak sak kumba sispa mitar sispa san mitar kan kata ya kan jaka jong kibriu kamun ka jing du ka pakrau ba tengi ngin hab ban lum balang ya ki pai ba jongi kumbangi la ka CCIB ka train ka benta ki pai ba ka train ka benta ka jing yo nong jung pai ba bangin nemdu ka jaka kaban kong ka ba ki pai ba kin de bandu ka jaka bat ka ba arpat bangin safe ya ka jaka jongi ya kan ni kari ka bri jong new trap na ka ba du ya ka jaka jongi syaka wipat kari ingin haban khot ya ka meeting but ya kan hadin kata ka meeting ingin haban late complain syaki syaka office jong DC lane syaki board bahalor what shadu ka office jong chief minister ro ban complain halor kana ka jing le jong ki ban keri ka fencing how jurul ka sispa san phoyan halor kana ka jing le jong ki kat tu kan ngut kita jaka kalong ka baso si hado kata but kalong ba kini kita jaka kala long kumba ki le arsap ya kajing trikam jong ka CCIB namarngi ngim kwa ladangi kum ki member jong CCIB ladangi ai ya kata ka jaka ngi deban ai da ka juk ka mensim baladangi persya ro ngi haban persya da ka wei ka jingmut da ka wei ka kentin rei kat kum balong menta hawai ngi tip baki don katukan nengut ki ba le sop bat kalong ka ka ba ki shet kala yala ka jong kari bala ela ka jai benrio domar balai lada ki kine ki bashim ya ka jaka ki bashim sop khamtam ya kine ki ki pai ba ki bakam wan syakmat lene ki ba longkum ki nomi khmat kapen sniu ya ka jingmut je perkhat jongi ki pai ba kapen telot yang ngi kum ka CCIB nomor balai kini ki we kila kum ban syong ba kila shet kala ya ka ya ka rim jong ka CCIB namar ngi ngim de ba ngi persya ya kata fencing hundrei ngi kwahi ba kata fencing kan ya tang ba ka de ban ya hadin ba ka sorka kala de penbe yo put usam balai ngong kum ta namar kum bang ya ban ya ka ju na ka por yo put usam de ban penbe namar balai ka sorkar kala don ki jaka ka bakala penbe tela kada kala ban penbe hakawe artili ki jaka balai kam la penbe ya baro namar kini baro ki don hak agreement te halor kini ki paiba ki bashim pisa sop nga nakalyo jong ngamla ban ong AA ndrei tangkawe nga long ka banga ong ba kalong ka jing le arsap bat ka ba pensosi ya baro namar ba sisin ba ki tukatukan nengut ki ba sim pisa sop ki pentron ya kajinga LNT but sa kaweru ki lalong no ko baset syukor ya kiwe pat ki para trajaka ki badon jaka hakaneka thain boda
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya